Kajing pule naga gospel Lukas kalenong kaba shipau kadakot kat nyau hado ar peu sau. Ha kata kapor ki nyau peu ar ngot kelawan pai da kajing kemen ki ong. Ko try ha ka kerteng jong me wat ya ki soit la pendam ha po jong i. Te ula ong haki nga layo i yo soitan ba uhap kum ka le na beneng. Hakmi ngala ai happy ya ka bor ban yu roi ya ki pseng bat kinyang lartham bat halor ka bor baro jong unong shun bat anam don ka ban pen men sau ya pi Henry wat shat kemen hakane baya ki soit la pendem happy pen ban do shat kemen baya ki kerteng jong pi la tho habneng ha kata kapor uji su ulas ngau kemen ha umen sem bakhoj bat ula ong nga ai ngo ya me ko kpa ko try ka beneng bat ka khandau namar ba me la bore ya kine ki ai na ki bastat bat ki basian bat me la pen pau ya ki ha ki khun long ki khana ho oi ko pa me la le kumba me la ibet ya ki ai baro la ai lut hanga da ukpa jonga bat amdan batip ukhun ulong uei lait tang ukpa lane ukpa ulong uei lait tang ukhun bat ha uta ha uba ukhun ukwa ban penpau ya u te daka bapai shakisan ran ulakran jar hake suk ki khmat ki bayo i ya ki ki ba phiyo i naba nga ong happy babon kinang yato lepa bat kis kilakwa ban yo i yakaba pi yo i hanrei kim syam yo i bat ban yo sngow yakaba pi yo sngow hanrei kim syam la yo sngow ka kubor babha utrai kum ka wei na kimat puson kane ka jing pule kapan kan mau yangi baya ka jing krau bashisha jonge on syam ha ka jing itho ne ka bor bangi yo ha ka ne ka perthai hanrei ha ka jing ya dei jonge bat u blai khu blai